Mawngap Lumparing Village Organization haringkat ke jingai trelang bat ke Bethany Hospital kumjuru bat ke Bansra Eye Care kala penlong ye ke jingai jing sumar ne free eye and medical camp haka khad artrik unai wing araja ar hayeng dor bar jong kasnong shua ban sedang ye ke jingai jing sumar la penlong ye ke jingalang balengkot bala penya da ka kong intralis bla balayo ye ke jing kren na uba lamprang bla MDC ka than ubalong ru usyong kono jeng ke HADC haka bawlo ong baga jing penlong ye kum ke ne ke jing sumar kalum ko jing mentoy yakinong shong shnong jong kathan kun samla kidai ka lawe kidai ka nong muna ya ka shnong ya ka dom ya ka jala bat hari bro kowe lada ki kun samla ki jungi hamtam ki ngop no how drugs shano ka lawe jong ka jala ka jung jong hari ka jung nama dai maki hak sngi bat pot ban sawan ki ban long ta ki non nong no senyang lanik productive human resources ya kari bro kowe idan kam shibun ki kun samla ki jungi barlang inong tre hakikam ki repair barlang ki doctors ki engineers ki officer ki nong ikai bat ki nong elam hakikon hon ki baret ane ki bahek trailer ki kun samla jungi ki ngop no hakum ki ne ki jing di ki basnio kalawe omtang ka jongki omtang ka yin kasan ka jongki re kalawe jong ka jalla bakari kalong kabadong nakta kadaw lengba kini program isobanong ba gidan kam pansim kia nadok ki imlang kasalang nadok kinong punya shnong kinong punya yema klaim da shnya khan tang han di bos sarkar nama tang di bos sarkar mrei kinum na setia panweng yak kita ki jingi bor dan kam ka jingi trelang pane sulong yak ki kun samla ki jungi habang ii makaran ka jung ikea ha ka yat ka yen ka jung ki ha ka jung long amet ka jung ki dan ka man sulok naduk kimi kipa ha ki yen kisan naduk kinong ilang ha ki kin hon jinget ko pero kinong ilang snong bat kunta ta bat de dak ta kalenti ngin sala ban weng ya ki jing e ki jing ma baro ki ba mi lengba drugs bat ki wei bat ki jing di ki ba kun ba ki ba penjat ya kalawe apa pernah jong kun semla ke jong habang ipai syaki an jong kari India ke jengi kumno ban te lakam ya ki jingma jong kini ke jingdi house name khak nice pa nyoksan sarkar India lawara ya kata ka an ke bari buat the secret regulation of production distribution and supply act makunjung snam adhajala lawara ya takaan secret and other tobacco act wakum no la perking ya kajing tengmi itu ki advertisement halal uduma jindi ki bapin ko at kum thatan te lengba kane kaan lakhang persha bandi ya ki jindi bapin ma kum duma betui ki we hajan jong ijaga pule ko disuma ke be jing simji ni sinjam bolong ko sinyang berdeh ta kumnu ban kulong ya kinong sosno ko ko kekra kam tam nei ban pikir ban smar ma yera di umar bon sien ni ke breum jukam pikir de ban peya jiko jikia ta daw ka jumta don kam ma ban pikir ni ban ba ani don kam ban bolong ko kekra parti geldiru ni kamet ka thak ju galong nu ta daw kumini jaya ajmara helka mila ban kalau jimin to ini ban wan pa chok ke dia kam te ban smar ke jipang jomi